jingsngew ïa U Blei ha kane ka por mynta, namar ka jingïeit ka jong u ba ngi lah ban ïalum lang hangne da ka met kaba koit ba khiah. Te nga ai khublei kyrpang eh ïa i President Rangbah jong ngi, i Bah Ardent Basaiawmoit, iba long i paralok jong nga ruh. Nga ruh dei na Nongkrem constituency, nga dei na shnong Phyrnai, Bah Ardent, bad nga ngi ithuh bha. Khublei shibun, nga pdiang sngewbha ïa phi President Rangbah jong ka VPP ba phi la poi ha kane ka shnong Mawhati. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka sngi kaba pynsah jingkynmaw ïa ki paid nongshong shnong kiba don kiba sngap kylleng sawdong kane ka madan football, kane ka shnong ka thaw. Ngi pdiang sngewbha ïa phi da kaba ngi ïathaw kti lang baroh. Ngi pdiang sngewbha ïa kine ki rangbah, ki kynrad ki lyngdang kiba don lang hangne. Kat kiba ïadon eh, ngam lah ban jia kyrteng. Hynrei nga pdiang sngewbha ïa phi baroh iwei pa iwei. Khamtam eh ïa i chairman iba la ai lad ïa nga ba ngan pdiang sngewbha ïa phi. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba wan ban sngap ïa kane ka khubor ban pynshai halor ka phang. Te nga ai khublei sa shisien pat, nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa kane ka seng VPP ba ka nongim slem, nongim tymmen jong pla jong shang, lyngba ka jingïalam kine ki riew rangbah, ki riew sawtar, ki riew snar ban pyni ïa kata ka jingïatylli jong ngi ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te sa shisien ngin ïa ong lang, ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Im slem VPP. Khublei shibun.